Khasi, India. Nhạt marway nga số thu ngầm lòng ai chính nhẹ nga đơn cắm her birthday chính nhẹ nga đơn cắm her birthday sau dong chính e ba ki ker ba phi ba e compare what's lading halor kan per chính e jong i kan ne shilante da ki tu ki serba jam jai ka jing e jing e jang to aya kam yar shisha ban shem kum